Yukirish Bakhuid tongin duwai nagabinda dispending tersa bad Eristina Puwain rangat bad Hindrungut Kikun amdame nagabinda ikong Eristina Puwain barakega Sngi ka mindaga Sngi duwai nagabinda Margaret Lingdo bad Kinga Senjongi ba nagabinda kajingae duwai nagabinda John Bosco Lindo ba Iniobor Ben Pai Shaw Jisu duwai nagabinda Benedict Lindo barakega Sngi ka mindaga Sngi Laispa Laipusa. Laispa Laipusa. Para tongin sngongu yaw jisu nagabinda ganega step kanega langa sngi buram janggi angel nongeda but ngi baharo ngi don angel nongeda ngi duwai ngi kindiu yaki baro shautrai haganega Yukirish Bakhuid ngi duwairu nagabinda ka rijongi kat bangira ke ga sngi kha jongu mahal magandi uppa jonga rijongi bangi duwai bakan don ga jingsuk haga rijongi ngi duwai nagabinda paraki bapangi bashitam badon hapadeng jongi Bagabor janganegi Yukirish Bakhuid kan seizo hagamet kapat kamen CM jangki kam kerpangi duwai nagabinda kamega Bible Convention kabastang nadu sngi thoding janmit hadu sngi uble bat kam kerpana bendai brother Sajid ubawan yalap baunang don hapo ka jingsen shab jangan CM Bakhuid ben yalap ya ka kubor babha hangi pagi duwai nagabinda bar ka jimpen kre ngi duwai nagabinda ganege jakha Bakin light na gijing slap gijing tut gijing vit baro da ka bor jungo belai ai ka bor jungo belai ka buram jungo belai ka pendap ya gane ka jakha baro ha kerteng uppa barukon badomen sim Bakhuid amen ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ bad ka jingi jungo belai lem bad ka jinga sulak jungo men sim Bakhuid Kindon, rengka batpi baro. Ko himen ko para to ngin sange shipor ban panmap nagabinda ki light kila jongi kaktinu ble kapen kan mau yangi bangide ban long kum kulung kinna balului men siam bandup pintre yau ya ki angel nong yada jongi hapo jongi inam duwai nagabinda baro ki pop ki bangilale Bautrai Jisu nang isine yangi vei pa iwei. Lezing ilong ki kun ki balaba kala ha ka kren ki kana jongi. Ke jing long jongi, ke jing le jongi. Ke jing madur jongi, ke jing kwa jongi. Pun singi lepop ha ke jing kwa jongi. Tongin karpad yaw Jisu penlong yangi sasha sin shakata ka jing long jongi kelong kena. Pangindup la ban shania telan yawu ha ka neki Yukirish Bakhuid. Pendup yo pediang ya kajingai karhai halo jengi vai pai vai. Kotrai Jisu sait kud yangi dagas namba kardor ka jame ai ba ki angel nung yada jangi kinang irap yangi bandup long ke Bakhuid nga pala how play padan bor baro padapi ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkat da ki kin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palan changa da ka jingle palan changa da ka jingle palan bakrao e changa Namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid kabayai sa kati soti
ya ki angel bat kri khui but ye pi ko himen ko para ben duwai na gabinda changa how try ko play changi u play button bor bar u ni sne yangi but andala ma pi pop changi un yalam yangi shaga jingim bam jikut amen try can rago play Duwai. Ni Duwai nagabinda ka borba jungle ka buram jungle halor kanega jaka baro baka shekina glory ka pindap ya kanega jaka bangin light na kino ge jingtut kat bangi pin kre nagabinda ka mega Bible convention. Ni Duwai ro nagabinda ki bapangi bashitam ni Duwai nagabinda baro ki himen ki para ki barake ka Sngi ka minda ka Sngi. Bangi Duwai ro nagabinda baro ki badon hapeteng ki jinge babun. Ai baka jingi do Jesu kanang seizo. Halo jangi, halor ki bayil batoin jangi, halor ka ri jangi baro kawai. Koblei me uba ha ka jing sumar yir jame ya kaba ngimla ban shempang melas ngobha ban pa ya ki angel bakhuid jame ban yadayangi. Tosngap ya ka jing karpa jangi khadba ngikang shame. Ba enri en sumariangi barabor daga jingada junkie but ngin kemen junam haga jingya don lang junkie dautrai jungi Jesus Christ kun jame uba im but sansha renkat but me haga jingelong kawe jungamen sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pulai na kitab Exodus, kalenang arpulai ka dikot arpaw de arpulai. Utrayu ongkum ne, hakami nga payo angel hakama pi, ba unya daya pi hakalenti ba unya lame pi, shaka jaka ka ba lapen kre. To sengabe u ba to shashkor ya kaktin jong u, wapen ya u, na ba map ya ka kajing tam sneng jong pi. Namar ka kerteng jonga kadon ha u. Henry lada pisah skor sisya ya kaktin jong u, bat pile ya kata baro kabanga ong te nganlong unong syun ya kinong syun jong pi, bat unong persya ya kinong persya jong pi. U angel jonga unya hakmat jong pi, bat unya lame pi sabadon ki amor ki het ki praise ki kanan bat ki he bat ki jebas. Pangan penduk pendamiki kaktin utrai. Ni songo ihau play. Kena sam kendai puai. Nambar nyau spa nyau punyau. Nyau spa nyau punyau. Jakari batkaku kajonga melong play jonga aruba shanya utabashong ajing rabu play kapneng batbosajing tinanu adon bor barom majutrai ukendra Jakari batkaku kajonga melong
jing yai ne jong kan Castilla da menom shem tang jing tria miuna men Sngi le nega kla bapatu abadu jukari bakaku kajonga melo plejonga aubanga shanya jinsi haja insaklan akika diam jipau haja yap tamak tika mo anjome andre haja janjome kanomwa shukmi peni akabai nan jongki boman yame putrai long jakari gam dia jiksiu dewan haja ka ying shong ka jome jakari bakaku ka jonga melong lejonga aubanga shania Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Toai ngoyau trai piki pajongu, piki syakri jongu, ki Palei kamon jongu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrayundon rengkad bat pim. Kabat piru, Kajimpule naga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. kaburam hame kutrai. Kitsinran kilawan siya Jesu ki ong. Uye ubakraw tam hakahima kabening. Jesu lakot ya uwe ukina badula penyang ya u kapadeng jengki badula ong. Shisha nga ong hapi. Lemda pikala balong kum gi kinarit. Pinom yorung hakahima kabening. Te jaru ba penrit yalade kum uni ukina. Utakin ulong ubakraw tam hakahima bening. Jaru ba pedias nga ba iya kum uni ukina. Hakakartang janga upediang ianga. Pet ba pinam iben ya uwe na kiniki bari. Namar nga ong hapi ba habening ki angel jongki ki kami barabor ya kakamato pa janga uba habening. Ka gospel jong utray Virginia Roy ame ko Chris. ko himen ko para bir hautray Jesus Christ minda kas ngi ka balang ka kinmau borom yaki angel nongyada. Ngi baro ngi don angel nongyada. But ki angel nongyada katkum ka jimbatay jongu Jesu ki peit yaki kemat jong uble. Nagabinda jongi ki angel nongyada jongi ki peit yaki kemat jong uble. Ki jan bad uble. Warladang imla banyo I uble markumat ki angel ki pindep ya kane nagabinda jongi. Kadba ngi shong hakane ka parte ngitrang nagabinda ban yo I ya uble. Kadba ngi shong hakane ka parte ngi duwai nagabinda babun ki jingdon kam jongi. Kita ki jingduwai jongi baro ki poi hakamat uble. Lemba ki angel nong yada jongi. Kane kalanga kuntin ka bau Jesu hi ulap ong. Wat num I ben, wat yak ineki, wat yaki barit tam, napadeng jongi, namar manlaki bruyo, manlaki kullong kinna, manlaki longumi longupa, manlaki samla samhoy, manlaki rinium, manlaki lindom, manlaki bruyo, kidon ki angel.
Kidon ki angel ki ba sumar ki ba yai rengat bat ki ba snap bad ki ba yasait nagabinda jangi hakamato blay upa. Habau Jisu ong ki yo ki kama jango blay kabamot kidang leyu kidang kren nagabinda jangi kidang yasai nagabinda jangi ki bu ki jingdon kam jangi baro hakamato blay upa. Bad katba ngidang pinriu blay yaga jingim jangi kadba ngidang pindab janay ka kameram jangi hakamato blay nginang kam jan bado blay namar ki angel jangi kinang kam jan bado blay habening bad habay ade bad kanige jingi kai shapangi angel nang yada nila ben yus ngoro shapanga jingim jangi rikoin kamda me upadre pio Bakhuid ushayad hikai ki brio pi ki basa jingai pimda don kamban wan yakendu yanga namaru angel nung yada jompi ula wan karen shapang jompi hakamajanga u padre pio Bakhuid born scene yomad yaka jingdon jingi angel nung yada ki wan ban yasait nagabinda ki brio ki babu yaka jingdumu hakamat jongu u Thomas Aquinas Bakhuid u kren shai kadar halor ki jingdon jangi angel nong yada u Francis de Sales Bakhuid u kren halor ki jingdon jangi angel nong yada don bon ki rikuid ki omad ha ka jingsngo kenja jangi ki angel nong yada ki wan yarab u John Bosco Bakhuid u shait ong mangi por habang yakendo jinge ki angel nong yada ki wan yakendo iyanga bad yarap yawu haka jingjinjar bad shait ong tendeng ki wan haka dur jangi so ong bad ban yarap yawu ban pelait im yawu bad julapshu kita ki so ki wan yarap yawu hadin baula light naka jimma haka neka dur ko himmen ko para haka jingjinjar jangi haka jingshitom jangi haka jimpang jangi haka jingale jangi khalor ka jingi mensiam ngidon ka jingyarap ka baklain tam ka bangio pidyang lemba ki angelong yada pi bangro ki bas ngap yanga pidon uwe angel ubadon rengkat bat pi barabor ubayada ubasumarengi but habang iya duai lang bauro ki angel jongi ki kelalong kum ki sipai kum ki army but yale tuma persyayangi nakataka daw haba ngi ki banget ngi yalum lang but ngi don kawe ka jingmot kawe ka mensiam banle kano ka kam baba nagabinda ka burom uble hangda bun ki angel jongi rukiwan omdeta mangi marwe but man ki angel ki yarap yangi nakataka daw ngi tipro ya ka bor jongi angel kabaka tinu bleka ang uwe angel udon ka bor banyale persya shilak prapos an hajar ngut ki brio kane kalonga jimbatai kabang yus ngo na ka kubur baba na ka tinu blai kabam mut lada baro ki angel nong yada jongi ki atreilang badngi kum shiyeng shisem ba ngi klein ba omdon uksuit ne bammen unut banyale persya kum kata kiyeng shumudur pidon shipungut ki kon but kini ki pa pidon kadar ngut ki angel badon hakinga sem jompi nang daw Jisu batay kumno ban pintrei kam ya kane ka bor jangi angel Jisu ang ngide ban long kum ki kolong ngide ban don ka jingshania telitelan ngide ban don ka jinge shapanga jingdon jangi angel ngide ban don ka jingkwa ban imkoid barabor namna ka daw Jisu kren shapangi kolong kinna kilong ki Bakhuid kimjule pop kimjule kano ka kamsniu ban penroy ya kane ka jinglong jangka baneng ngide ban im ka jingim Bakhuid ngide ban treshitam ban im ka jingim Bakhuid namar ki angel ki jan bat ki bru ki Bakhuid nakataka daw ki kinna barabor ki Lait-im namar ki angel ki arap ki namar ki barabor ki aine ka jinglong Bakhuid kalam lepop haga ju ka dur ngide bandon ka jingshania tilitilan ka jinge ka baskem halar ka jinge ka jongo Jisu lesa don bon ki bru kim ngeshu ya ka ne ka jinge ka ude Jisu kane ka chapangi angel ude Jisu la kren tandangi bri ki yong gine baro ki longi batau ka daki ka balang banchu ban pinsarwaya ka por ki bri ki la ban pet ha kano ka dur ya kane henry ki tu ki badon ke jinge kin pidiang kin kin kongo but kin stang ban ya karen but ki angel kin stang ban yusngo ya ka kubor jong gabeneng nagataga daw haba ublay ulat tumo ban pinwan dur ya ukon jong hagane ka parte
uji belai pau yau angel Gabriel syaka Maria but ki angel ki keren badni ki angel ki wanra ke kubor jongo belai but ki angel ki ada sumari yangi ki angel ki don barabor hak jingi kam kerpang ya ki angel nongyada jongi ngitip don buon kin hon ki angel habene don kindai kin hon ki angel ki batre buon ki kam kumba Thomas Aquinas Bakhuid wong barabor hak jingim jongu ki saraps ki yarap yawu don khagane ka door don bon ki angel principalities ka board bard kiwe ki cherubs and barro kini ki angel ki arap yangi haga jingim jongi tengi de ban don ka jinget ka bas kem rengat bad ka jinget jongi hav jisu rengat bad ka jinget jongi bad jisu rengat bad baro ka jingri ble jongi rengat bad baro ka kam mensiam kabangile ni don kamuru ban kindiu man ka pori ki angel jongi ni de ban shaya ki angel jongi ban tre ya ka kam uble ni ngimla ban yo I markamat uble henre ki angel ki yo I ya uble bade ka kubor na ka jimmut jong uble kam wan shangi habangi treshitam ban im ya ka jingim ka Bakhuid wadladang yaid marwe shimet lese ha ka pormit don bon gi kinna ki ting wadia ki barla rambaru ki don gi jingting haba ki yaid marwe ne ki samarwe haba por dum henre ladang is ngautu ya kane ngim don kam banting ngilaban yoy bon gi briu wadlada bon paid ki tialang ru don ki briu ki pen me light pormit na marketing ya ka jingdum keting ya ke jingdum henre ladang ni don kan ke jing sautu bar ke jinget ngim don kam banting ya no namar ki angel nang ya da jongi ki apahara naga benda jongi pormit por sngi henre ke jinget jongi kampat sutit ngi shania ya ke baro jonga perte te ngimju ai bor ngimju pelai bor ye ki angel namar ke jingting jongi namar ke jinget bi jongi bad namar kane ka daw uksud ru klein bantur shangi namar ngi bush hilian ya ki angel nong yada jangi shisin bangi jan bad ki angel nong yada om don ki ksud ki tur shangi om don ki no ki ringai ki laban tur shangi namar saudong jangi ki angel ki yang kum ki shipai banyale persha ya uksui kabang imla ban yoi namar da ki kemat ki bri imla ban yoi aki angel namar ki angel kilongi minsiam ki bashakri kumbang yosno haga exodus nindakasngi ki angel jompi kin late shuwayepi banyale yakatma ko himmen ko para tongin ngeit haga nege jimmaya janga bala tongin pidyang ya nege jimmaya janga beneng bangindup lang longki kun ki baroy haga jinget habangi duwai haga jing duwai ngideben ong ya ki angel ko angel long yada ki late ban le ya kene kam na gavenda jongi habangi duai ha kene ki por baro ngide ben pelai ngide ben karpadi ya ki angel ban penurlang ya ke bangi trang bad ka bor ki angel kin sanshar yangi kin yada yangi sumar yangi da ka bor jongu tongin duai ha kene ka por da ka bangi scam ba ka jingeda jongi angel kinang kher saudong jongi ban yada yangi ban sumar yangi ya ka bangi pan ai ba ka bor jangi angel kinang yalet ma persha barro ki bor jangane ka mariang saudong jangi ba yale persha yangi ba pintut yangi ba pinvit yangi ai bar ki angel kin her saudong jangi halor ki ingasem jangi halor ki kun gikti jangi halor ki bayid ba toin jangi ba ka bor jangi angel kinang ri sumari yangi ko jisu bayid karko kardo yangi pensle yangi perlait ya ki angel yang yada jangi baro ban penurlong ya ka bangit trang hakamat chame enya ro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin ngeit ya ka ne ka jimaya bad ngi pla ya ka jingeit ka jongi ya ka ba ka balang ka hikayangi ya ka ba ka beneng ka hikayangi ngangeit pau blei pa bran bor baro unang tau ka beneng bad ka kendau bad how Jesus Christ ukun ba marweju utrai jongi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria Tisuti yau bala shale ben ko Pontius Pilatus la sanar pnaya la ya la tep ya la ya shaki baya haga sngi ka balai la mi pan ki baya ula kio shambene ku shang shakamon play upa badan board baro nang da un wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya
ngangit homin siem Bakhuid haga balang Katolik Bakhuid haga jingya sulok iri kuid haga jimma igi pop haga jimmi pat kedo haga jingim bam jekut amen. Lai spa andri pusa. Iwanai nguya mitrai, iwanai nguya mitrai, iwanai nguya mitrai, iwanai nguya mitrai. Doshimune oku, bagi jawame, doshim kani kawai, bagi sumayame, doktian kutrai kijing tawa, iyai sumayame, bagi jawame. Iwanai nguya mitrai, iwanai nguya mitrai, iwanai nguya mitrai, iwanai nguya mitrai. To ye duai ko himen ko para baga jinkinia jonga bar jumpi kallong ka bapriang khun hau blei upa badan bor baro Trai pling jing kinyara ji jongpi, ta jing ro, teng ju, jing tai, ko ju baro koe. to pediang ko trai ya ki jing tarwa ki bangi wanra kadbangi burom ya ki angel Bakhuid jame badha ka jing spoon i jame to ai ba hapo ka jingada ba yaine jonghi en perlait yangi na ka jingma ki bamenda bad ngin poi da ka jing kamen sha ka jingim bam jikut da ukris utrai jangim Amen. utrai undon dreng ka batpim Gagot kiru. to ken thiu yala ki doinword tongin aingu ya utrai ublei jangim dashisha kalong ka ba shonghok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bam jikut bat ben yaro yame kalemport haki archangel bat ki angel jame namar ba burom ka ba ngi ai haki angel haki ba mehi mes ngohon ka pai shaka burom ba palat liam jamehi bat dak kerdan bakrau bat kaburam ba palang janghi kipen pau ba melong ba krau kalam kut bat kumno ba en yaro yame palat yaki barro lemba utrai janghi Jesus Christ lemba jangu ki pai dangel ki kindiu nam ya ka jing krau jame bat yangi lapinya solang bat ki ha ka jim mane ba kamen kadba ngi pertalang da ka we ka sur jingya rom Bakhuid, Bakhuid, utrai plei kipai, neng pertei sawada gahuram jangme. Hosanna, Hosanna, utrai plei shatram, Hosanna, you plei juno, en yaro. Para tongin tuwai rengkat bat ka bor jangga bane rengkat bat ki angel nang yada jangi babaro mangindap da ka bor jangga bane halo jangi halor kayinga sem jangi halor ki bayir bat toin jangi halor kane ka mariang saudong jangi in perlait ban ngin karpadia ki angel nang yada jangi ban kher halo kene ka suin baro ban yada sumaringi na baro ka jingtut kam dame ha kini ki bor jangga
mega Bible convention ngindup iyo iya ke jingada lemba ke jing sumar jong ka beneng but ka burom jong oblay kan kiu halor kanega jaka bangi perlong ya ka mega Bible convention halor ka tain jong ibaro banginum iyo jingtut nagislap but ki umen siam Bakhuid nam pen roh ya ka jinge jongi bangi bahorong i duwai da ka ju ka men siam ka ju ka jimmod baka bor jisu nam pau halo jongi halor baro ki jingang nur jongi i duwai ba ka bor but ka burom jong oblay kan man hiar menda lemba ka jing duwai halor kane ka jing tarwa Bakhuid jongi dashisha melongo Bakhuid kotrai katemei jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang yakine ke jing tarwa jongi da ka ba payo men siem jame kum gawum jer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jongotrai jongi o Jesus Christ haka por baladino yehu badala ka monsngba ula pediang ya ka jing shashita ula shem ya upu bada ka baingu yame ula kedia yehu badula ai halake senran u ong to shem bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jompi Hagaju kerukam enda lala yabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran u om toshim batudina kane pi baro namar kane kalong kakuri jangas nam janga janga jutam batte mai bad bam jikut ya kaben pen me naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap yeki pop tole yakane ban kan mau iangam kosnam bakardo jungu Chris pen Bakhuid yangi pen Bakhuid yek men siam hadim pen Bakhuid pen kia yeki bapangi bashitam bara yada yangi nau bammen nau suit nagajing slap nagajing tut bara hakini gisngi jungi mega Bible convention ka jing maya jong ka jinge Kata sin bagi bandu neuku Bagi tidak kali kakuri Di pendaga jiap jong bikuta namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia ba ga jimi pa jangu ngi tarwa hame ko traya uppu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi rai nguaidem namar melanyu yangi ki ba bit ban yang akama jome barban shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me bangi ke ba yo binda akamet bagas namu Chris ngillong ke bela penyatele kawai da omen sim Bakhuid token mau ko traya kabalang jame kabala priang hasatala kaparte bato penjanaya kaha ka jingid rengat badu liyo uppa Bakhuid jangi ubil badu bishop jangi pad baru ki lingto bat kiriniam token mau lemro ya ki himen ki para shinrang bat kinde kibela yotia da ka bakirmen ya ga jimmi pa badia baru ki bela klat no ha ga jingi sne jame to pediang yaki shaga jing shai ka kama jame to isne yangi baro ki bapangi beshitam ki badon hapadeng jogi baro ki barake ka sngi kaminda kasni kam da mega jimpen karena ga binda ka mega Bible convention ba menang ai hangi yage sngi balait nege jing slap ka jing tut
ba ki bru baro kin shnain but kin yo ka bor ba mayan jungo ble halo jungi but lemba ka jingelap jungo brother sajid ngi karpa dia me barenka but ka maria te soti Bakhuid ka kame jungo ble u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Franz disease Bakhuid but baru kiri kuit ki bela pins no baie me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem ha ke jingim bam chikut but bangini ro but pindon buram ye me da ukun jamme o Jesu Christ da lembadu badhavu Kalong hame ublay upabadan bo hake jingelang kave jungamen sem Bakhuid barok buram bat ka jingyaro junom la junom Ituai nagabinda para ka jingang nur changi ay bangin don ka jingang nur lembaki angel nangeda jongi nagabinda kini Sngi ki ba pernai ki ba lait na ke jing tut ke jing vit ha ka ba ngi kindi burom ya jisu ai ba ka burom oble kanang hiar halor kene ke jaka halor kanang stoin baro ka ve ba ka burom jong utrai kan beno ya kilo baro ke badan saudang jong ne ke jaka banginang duai baro ki pait kristan ki ba wan na jingai ki ba pang ki ba shitam ki ba wan da ka ba trang ya ke jingoi jingya ni duai nagabinda brother sajid lembajung umensiam Bakhuid un tre ka jing stado ble ka tre hawu babaro mangi ki basngap yawu ngin sajan badu jisu ngin eat yawu jisu banginang tuwai nagabinda bar ka jing dumo jangi pad nginang kar padru ki angel ngi da jangi ve pai ve ban sumari ngi yada yangi yakane ka jaka baro ka we kopa jangim ba habeni kalong ka Bakhuid ka kapteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw kumba beni Tuai ngi minta ke jimbam jangi ka bahalagasi batama bingi greng khang jangi kumbangi rungi map ike balesni yangi badwa delam yangi shaka jimpan shoy henrei taplait ingi na ka basni top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing siniu na ke jing slap na ke jing tut na ke ler na ke lo barben jangi slap but baro ke jing tut na ubamen uksu dokre Haga jing spoon jame to ai jing suk jing sign hagis ngi jangi kanamba daga jing yarap ka jing isne jame ngi light bara bona ka pop bar ngi yo jing edana ka jing jin jar barra kat bangi dang up kemelen dia ka jingar men Bakhuid bar ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Kotrai Jesus Christ me ubela ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jing ei janga balang jame bar ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jing ya te likawe kat kum ga mon jame mame uba im bar ba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bar bo renka but pim Renka but Peter. data ka jing do Kristo ngin ya markelia Hakumi ukun lambaro jango bale. Hakumi ubaket naga pop janga parte. Sukito ke bala karsha ka jing kawai jango kun lambarot.
kadda pipdiang ya Jesu haka communion Bakhuid ya keren bat ki angelong yada jom piru bakinang ya side bakinang yada sumar yangi abaro ke jimana ke jingsia.
utrai Jesu Yesu yame ngi roya me ngi mane yame nagabinda ganega sngi kan mau ya ki angel ngi da changi ko Jesu bayin rengat bat ki angel ngi da changi ngi wanchame Wamenang snap isne yangi yalam yangi hakama tu blay upa bane wawendum snap isne ke jing dawai changi ai bar ke jing dawai ka bangi pallong bar ke jing songo changi kan boy hakama tu blay upa bane lemba ki angel ngi da changi bangin dup yo ke jing da bangin dup yo ke jing goi jing kia bangin dup yo ke jing lai loy na bar ke jing tot kam da me hakini ke sngi changa mega bible convention ekar paadya me ko Jesu wamenang karkod ye ke jaka wamenang pindab da kaburam jame ba kaburam jangi angel kinang wan hiar ha ka jangim jangi ha ki inga sem jangi hal or ke jaka baro kowe ai ba kaburam ba kabor janga meneng kanang vegno ya bar ke jingto napadeng jangi ko Jesu bait karko kardo ki barake ke ski ka ki bak pang ki bashitab ya ke bange duai ha ke ki yukerish bakoi ai kabor ba kaburam jame ka pau ha padeng jangi bangin dup lawan sngo yame ko angel ngi da jangi ban ya rabi ngi vai pai vai rengat bat ki angel ngi da jangi vai pai vai ngi duai min da hallelujah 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 Jesus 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 संसार एक बार जंगने का मरियम संसार एक में सीएम बम कोई बारो संसार एक में सीएम जगो बमे संसार या बार के में सीएम बायत्रे परशाय का साइंदो जमे आगे कर ले मान यीशु भाई पेन कलान या कने का जका पेन कलान बरगिंदियो या कने का जका डा का बुरम जमे वो अंगल की रिको या साइल हालेलुया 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Tangin kinti buram shishu yav Jesu bat ki angel jongi shah kane ka parte shah kane ka maria shah bar ke jingang no shah ki inga sem jongi kadwangi duai ke jing duai jubilee koppa ubaha beneng to ai ba ka jingate ba mela ai hangi haukun jamme Jesu Christ o himmen jongi Barbagatli jing janga jingir spoon kan klang haki donu jangi daw men siem Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen balakerku nagavinda ka jingwan janga himaj to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shakinong lur lingka bam ju shantai ban bet ya gisan bai janga gospel to ai ba ki to gisan bai kan pen kala dur na shapo ya ka jait pen riu ba ya ka parte mariang baro kawe ha ka jingkami lindi batikana ya ka bening batimai ba ka parte batimai haba enda ya ki bojung bamen la wingno ka brom jome kan ting shine junom hai ba ka jingai e janga jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim janga jingkermen ya ka jingang nut ya ki tia jingkan show hanani hai ba ka ta ka ju ka jingai e kan pin sa priang ya ka jingkemen ba jingsuk jang nang sias pa jangi satala ka parte shame ko play jangi bala karku junam kalong ka buram pa ka jingya rob junam amen kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid ka sarteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindaw kumba habeni to ayang imenda ka jimbam jangi ka bahala kasgi padamap igi rengkhang jangi kumbang irong imap ya ka beles ni yangi padwa delam yangi shaga jimpen shoy and rei ta palai yangi na ka bas ni amen kublai ko maria ka badam ta ka jingae utrai dan bet ala kar kuye phanap te kinte bala kar kuye usopo jom phav Jesus ko maria Bakhuid ko mi jong play tuai na ka binda jongi ke nompo minda ba ka por ka jingia jongi amen kapuram how pa de ku an varmen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamini kong kum jumenda de barabo junong la junong amen to ngin ya tu vai
Kotrai melas ngobha bansai yangi nagabinda ka jingim bam jikut dakat kanega sakramen bakrao to yalam ingi hagalindi janga jimpenim bad jingsut daga jingsen ran jangi angel jame dau Chris utrai jangim utrai undon rengkad bat pim play badan bor baran karkuyapi uppa barukun baru mainstream Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jangotrai daga jingim ka jampi Isango yau play. ko himen ko para akar party pi baro ki bashimen da online but baro ki himen ki para benduai ai kam da me hagini ke sngi burom jangi angel Palei iki angel jampi naga benda ban pen kuit ban yada ban sumar ingi na keno kana ke jingtut hagini ke sngi janga mega bible convention but nadula shai ke sngi don bun ki bri ki mansa iduai naga benda jangi baro bauji sun karkun yada yaki halindi singking pat kum juru ya brother Sajid kad baudang wan shai ke sngi ban yalap ya ka kubar babha un poisuk klam kano kana ke jingtut ke jingbe snga babu ya ke jingdumu Palei iki angel jampi baro angel long yada jampi baro Syagane ka Maria pakanum don ka jing slap ka jing tut kadba dagi hajar ngut ki briu ki alum lang hangne nado sngi sai jain sngi ublai bau jisu in karku kam da me ki ba pangi ba shitam baro Arspa san puwe. Sim ki angel